Wat sheptieng, nga long ryngkat bad me. Nga long U Blei jong me. Wat ai ba kano kano kan pynsheptieng ïa me. Nga pynlong ïa me uba khlaiñ bad ngan ïarap ïa me. Ngan ïada ïa me bad ngan pynmih ïa me. Naba U Mynsiem U Blei u la ai ha ngi um pynlong ïa ngi kiba khawpud. Pynban U Mynsiem jong u u pyndap ïa ngi da ka bor, ka jingïeit bad ka bor halor lade. Kynmaw ba nga la hukum ïa me ban long uba kut jingmut triang bad uba skhem. Wat sheptieng lane noh mynsiem, namar nga U Trai U Blei jong me, nga long ryngkat lem bad me kat shaba me leit. Ka long kaba ma ban sngewkhia ïa kiei ba kiwei ki pyrkhat shaphang jong phi. Hynrei lada phi shaniah ha U Trai, phi long shngaiñ. U Trai u long u nongap langbrot jong nga. Nga ïoh ïa kiei kiei baroh kiba nga donkam. U shah ba ngan shong jahthait ha ki madan phlang ba jyrngam, bad u ïalam ïa nga sha ki pung um ba sngur kiba jai jai. U ai ha nga ka bor ba thymmai. U ïalam ïa nga ha ki lynti ka hok, kumba u la kular. Wat la nga ïaid lyngba ki jingdum tliw tliw, ngan ym sheptieng, A Trai, namar me don bad nga. U diengduh bad u shanduh ap langbrot jong me ki ïada ïa nga. Me pynkhreh ka jingkhawai bah na ka bynta jong nga, ha kaba baroh ki nongshun jong nga kin ïohi ïa nga. Me pdiang sngewbha ïa nga kum u nongshah khot sngewbha ba don burom, bad pyndap miar ïa ki khuri jong nga. Nga tip ba ka jingbha bad jingïeit jong me kin don bad nga shi lynter ka jingim jong nga, bad ka ïing jong me ka long ka ïing shong jong nga katba nga dang im. Haba nga sheptieng, A Trai ba don bor baroh, nga buh ïa ki jingshaniah ha me. Nga shaniah ha U Blei bad ngam sheptieng, nga ïaroh ïa u na ka bynta kaei kaba u la kular. U briew un lah ban leh aïu ïa nga? To long kiba kut jingmut bad sngewskhem bha. Wat sheptieng ïa ki, U Trai U Blei jong phi hi un don ryngkat bad phi. Un ym ïeh ïa phi lane kyntait ïa phi. U Trai u long ka jingshai jong nga bad ka jingpynim jong nga. Ngan ym sheptieng ïano ïano ruh. U Trai u ïada ïa nga na ki jingjynjar baroh. Ngan ym sheptieng ïano ïano ruh. Namar U Mynsiem U Blei u la ai ha phi um pynlong ïa phi ki mraw bad pynlong ïa phi ban sheptieng. Pynban U Mynsiem u pynlong ïa phi ki khun jong U Blei. Bad da ka bor U Mynsiem ngi pyrta sha U Blei jong ngi, Ko Kpa, ko Kpa jong nga. Ïa ka jingsuk nga ïeh noh ha phi, ïa ka jingsuk jong nga hi nga ai ha phi. Ngam ai kumba ka pyrthei ka ai. Wat sngew khuslai, wat sngew diaw, bad wat sheptieng. To phin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti ba don bor U Blei, khnang ba un ïoh kyntiew ïa phi shajrong ha ka por kaba biang jong u hi. To buh ha u ïa ki jingkhuslai jong phi baroh, namar u sumar sukher ïa phi. Wat khuslai shaphang kaei kaei, hynrei ha ki jingduwai jong phi baroh to pan na U Blei ïa kaei kaba phi donkam. Da pan barabor na u da ka dohnud kaba sngewnguh bad ka jingsuk U Blei, kaba palat ïa ka jingshemphang briew baroh, kan ri jai jai ïa ki dohnud jong phi bad ïa ki jingmut jong phi ha U Khrist Jisu. Nga long U Trai U Blei jong me. Nga pynkhlaiñ ïa me bad nga ong, wat sheptieng, ngan ïarap ïa me. Ko Israel, U Blei uba la thaw ïa phi u ong, wat sheptieng, ngan pyllait im ïa phi. Nga la khot ïa phi da ka kyrteng, phi long u jong nga. Haba phi ïaid lyngba ki um ba jylliew, ngan long ryngkat bad phi. Ki jingeh kin ym tyllep ïa phi. Haba phi ïaid lyngba ka ding, phin ym ing. Ki jingtynjuh ba eh kiba wan kin ym pynmynsaw shuh ïa phi. Ka jingkhuslai kan lute ïa ka jingkmen na phi, hynrei ki ktien sbun kin pynkmen ïa phi. Ale to ngin ïaroh ïa U Trai. To ngin ïa rwai da ka jingkmen ha U Blei uba ïada ïa ngi. To ngin ïa wan ha khmat jong u da ka jingainguh bad rwai kmen da ki jingrwai ïaroh. Naba U Trai u long U Blei ba khlaiñ bor, u Syiem uba khraw bor halor ki blei baroh, u synshar halor ka pyrthei baroh. Na ki krem kiba jylliew tam sha kliar ki lum ba jrong tam, u synshar halor ka duriaw kaba u la thaw, ka khyndew ruh kaba u la pynlong. U Trai un ïaineh na ka bynta jong phi, bad phim donkam ban leh ei ei ruh em. To bret ïa ki jingjynjar jong phi ha U Trai, bad un kyrshan ïa phi, un ym shah ïa ki briew kiba hok ban shah jop. U Blei u long u nongpynim jong nga, ngan shaniah ïa u, bad ngan ym sheptieng. U Trai u ai ha nga ka bor bad ka jingkhlaiñ, u long u nongpynim jong nga. U Trai u don hajan jong kito kiba tlot mynsiem, u pyllait im ïa kito kiba duh lut ïa ka jingkyrmen. Hynrei yn ym don ka tiar thma kaba lah ban pynmynsaw ïa pha. Phan don ka jubab ïa kito baroh kiba mutdui ïa pha. Ngan kyrshan ïa ki shakri jong nga, bad ngan ai jingjop ïa ki. Nga khmih sha ki lum bah, nangno ka jingïarap jong nga ka wan? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Sumar bad kiar ïa la ka jingim na kaba ïeit spah, bad sngewhun bad kita kiei kiei ba phi don. Namar U Blei u la ong, ngan ym ïeh noh ïa phi, ngan ym kyntait noh ïa phi. Dei kane keiñ balei nga ong ïa phi, ban ym khuslai shaphang ka jingbam bad ka jingdih kaba phi donkam ban im, lane shaphang ki jaiñ na ka bynta ka met jong phi. Nalor baroh, hato ka jingim kam kham kor shibun ban ïa ka jingbam? Hato ka met kam kham kor ban ïa ki jaiñ? Kumta wat nym khuslai, nangno ka jingbam jong nga kan wan, lane ka jingdih jong nga, lane ki jaiñ jong nga. Kine ki long kiei kiei ki nongmane blei thala ki ju ïai pyrkhat barabor. U Kpa jong phi uba ha bneng u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei to pyrkhat nalor kiei kiei baroh ïa ka hima U Blei, bad ïa kaei kaba u dawa na phi, bad un pyndap ïa phi da kine kiei kiei baroh. Ïaroh ïa U Trai ko mynsiem jong nga, baroh kaba ha nga to ïaroh ïa ka kyrteng bakhuid jong u. Ïaroh ïa U Trai ko mynsiem jong nga, bad wat klet haduh katno u long uba sbun. U map ïa ki pop jong nga baroh, bad u pynkhiah ïa ki jingpang jong nga baroh. U pyllait ïa nga na ka jingtep, bad u kyrkhu ïa nga da ka jingïeit bad ka jingisynei. U pyndap ïa ka jingim jong nga da kiei kiei kiba bha, ba kumta la pynthymmai bor ïa ka jinglong samla jong nga kum u pukni. Hynrei jar uba shah shkor ïa nga un shong Lymne kiwei ki nongsynshar ba kynja bneng, lane ki bor, lymne jong kaba mynta, lymne kaban sa wan, lymne ka pyrthei shalor, lymne ka pyrthei shathbaiñ. Ym don kano kano ha ki jingthaw baroh kiban lah lano lano ruh ban pynïakhlad ïa ngi na ka jingïeit U Blei kaba ha ngi lyngba U Khrist Jisu uba U Trai jong ngi. U Blei un nang kyrkhu ïa phi baroh.